Sunday School. Nga ai ku beli ya pi barok ki para kena hak kerteng batiang tam trai Jisu. Wadla ngim yok ban syakri lang hayeng mani hendrai hangno ba fidon to tip ya kata ba ublai uyo iya fi utip ya fi ba u iya ya fi tongin yok ban ya roi lang ban syakri lang ya kerteng Jisu. Nga kam it you Jisu man kasni. Nga kam it you Jisu man kasni. Hajan jonga utiang shisha. Nga kam it ya uman kasni. Mensim upendap dajing kmen. Mensim upendap dajing kmen. Hasno kapor minta kapor mensim upendap dajing kmen. Nga kam it you Jisu man ka SNI. Nga kam it you Jisu man ka SNI. Hajan jonga utiang shisha. Nga kam it ya uman ka SNI. Mensim upendap dajing KMAN. Mensim upendap dajing KMAN. Ngas ngau kabor minta kapor mensim upendap dajing KMAN. Ubril ubastad uting halor mosiang. Ubril ubastad uting halor mosiang. Ubril ubastad uting halor mosiang. Baru slap ubajur ulaha. Uslap ulaha bat kiwa kilashlay. Uslap ulaha bat kiwa kilashlay. Uslap ulaha bat kiwa kilashlay. Bat kaying ubastad kaneskam. Ubril ubabit uting halor usyap. Ubril ubabit uting halor usyap. Ubril ubabit uting halor usyap. Baru slap ubajur ulaha. Uslap ulaha bat kiwa kilashlay. Uslap ulaha bat kiwa kilashlay. Uslap ulaha bat kiwa kilashlay. Bat kaying ubabit kalapra. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It is a good thing to love the Lord. It is a good thing to love the Lord. It is a good thing to love the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It is a good thing to serve the Lord. It is a good thing to serve the Lord. It is a good thing to serve the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Para banget hakabaningkong penpau ke jisungongo ya ublay mengiyo ikani kalat ban syakri ya lingba kani ke YouTube channel. Bidang sobhaya pi barok kam tam ki heb ki barit hakakerteng ke batiang tam ke jau try Jisu bolong nong penem jengi. Tiha kene ke por nginyo wan puli shwa ya kene ka memory verse ke badai na ke beta jong pi barok ki kena Sunday School.
Boleh badngan ke kitab sam ke basispa kat kendai ke dekat ke bakat wei. Ngala rekop ya ka ketien jong me hala ke doa not kenang bangan om laptop ya me. Kemut iu haba ong ban rekop ya ka ketien. Ban rekop ya ka ketien kemut bangi day ban pulih ban spell that ya ka ketien ke jong blai. Namar haba ngi spell that ya ketien ke jong blai haba ngi tip ya ka ketien ke jong blai wo syaitan open show yang ngiru ngila ban le persya ya ngila ban lat da ke jing le pop te habaren hakane ke pon kwa ban thu khana ya phi chapang jong wei usim bangit pulih na ka kita ba ar jo kisiem kelenong ka ba ar fu ar ba ka ba ar fu lai uni usim ulong u ba kongo ba do ba iet ya ka ketien ke jong blai ba uta usim u kerteng usim jasaya de shwa bengin poisha kane ka khana kwa un kli jing kli ya phi ar tli jing kli mas ngap ba hatoi phila judan em ka por ka ba phile ikikam ba pen ngosi yo blai wa phile kita ikikam pen sosi yo blai hatoi phila jupan map ne em ya kita ki jingle ki jong phi te minta hakane ka por ni pulia chapang jong uni usim haba usung thu baki kam kiba kibria ki le hakata ka por ki pen sosi yo blai u kloi ban phai show try tu ni usim josaya di usim jong ka hima juda bad uni usim ulalong sim hakarta ka badang khna ba karta ka ba ulong sim kain ka dei prasnam karta ka ba buana preng jong phi ki hep ki badet pidang shong class you buana preng jong phi pidang shong class 2 bad class 3 dai reuni usim 4 ulalong sim hakarta ka ba pra te uni usim ude usim ubakwa ban ko ngo ya ublai uya hakalenti ka badai shimlong kumukpa jong u dani ki wei pat kisim ki bahashwa jong u ki ba pensong si ya ublai da ka ba ki mane ki blai thau da ka ba ki mane ki wei pat ki blai uni usim ken habau ladap kan rius nam karta ulah sedang ban wat kumno kilat kilenti na ka benta ban pensong bahaya ublai te hakata ka por ken bon bhai ki brew kim ju sngoy ka ktien ka jong blai bat ki yad hakaman ke jong kim man ne ya ublai ki mane pen ban ya ki wei ki blai bat ka jingle ka jong ki ken kalapen susi bhai ublai kalapen bitar bhai ublai tu news em ken hadien on daw ladap apun rew snam ken on da jing san char ka jong kamar adap khat pras nam pitem ulah kwa man pen khot ya kata ka hima bat bachna bha ya ka ne ka temple ka jong utrai bar kumta news em ulah khot eu secretary jong ba kerteng ushapan ulah khot eu ringkat bat ki wei pat ki brew ken ba ki wei pat ki shakri jong ken ban le cha orang ba ling do ta orang ba ling do pat kerteng uhil kaya dia ulah le cha orang ba ling do uta ushapan ba kita ki shakri ki jong sim la let cha uhil kaya ke ka ba usim upha ban le iki usim ula ong iki haba let cha uhil kaya ong ya ba ka pisa ka balalum na ki pat ba ban ra sha ban walam sha ka yeng ka jong utrai ken ya kata ka pisa on pendon kam na ka benta ban snapen bahaya ka temple la ne ban repair ka temple te habaik la ong kumta hau ni hel kaya ken hel kaya ru ulah ko ngo te kata ka pisa la ai ha ki badai pet na ka benta kita ki ban snai ka ne ka temple pen bahaya ka temple di kita pat ki la ai ki mystery ha ki nong shna mau ban thiet ki tiar bat kita ki nong tray ki ba tray na ka benta ban pen bahaya ka yeng ka jong try ki la tray ba la tray na do ka do anot phiru phiju tray ba phiru phiju tray na do ka do anot ha badan ba pha kam phi bai me phi oi phi sar ka yeng phi sar ba de khoj bhai ka yeng bai me jong phi pha phi ban kling tiar ru phi sat bha phi pen khoj bha namar balai ba phi le kum tang ba phi le na do ka do anot dai phi tray bha bai me phi ru man khra kot te phi khra kot bha phi ko ngo e me ti kita ki bri ta ka por ken ki ko ngo ek e ka bla ba tha ki bat ki la tray bha na do men siam te
kat ba kidang treya kata kat ba kidang penbahaya kata ka tempel kan uni orang baling do ulah lap ya ka kitab ka hukum lap ya ka ketien ka jong blai ka bawal asyubut syarut ne aslam bah klam pulia syo kibre badina kata ka dauro bikibre kim ju asngau syo ya ka ketien ka jong blai kan kibani ya ki wai ki blai te haba uni uhel kaya kan ulap ya kata ka hukum ulah syem ya kata ka hukum ula ai hau tau sekretari jong usiem hau tau syakri jong usiem utau sekretari bakerteng syapan ula lejra ya kata ka kitab usiem bakla pulie ya kata ka kitab usiem usiem haba ula yo sngo ya kata ka hukum ya kata ka ketien ke jong ublai na kitab ka hukum ula smusi ba mahang tala ula lap ba ula yo sngo ba ublai ula bitar ya kata ka jaka badia kita ki nong shong shnong mar balai baki mani ye ki wai ki blai bakla pen bitar bahayo blai baki mani ki blai thau te uni blai ula ong ba un sa ai ka basniu dai walami ka basniu ha kata ka jaka mar ka jingbom man ka jongki ka jingbom ko ngo ka jongki yo blai ti ni usiem la so si ba do kata bat hadu bula tari ki jan kita ki jan jong u te batari ki jan kapen i mau ni usiem ulas ngusi ni ublei ula yo i ya ka do nuot ke jong u siem jo saya te bo yo i ka do nuot ba u jo saya upai sho blei ai ti ka men siem ke jong u sho blei umap yo jo saya blai ai ka jing ma jo saya upin i ka jing sin ai ya jo saya da ka bau ong ba da mar ba jo saya upai sho utrai te komta unum ya i ya kata ka jing walam ka jong blai ka basni ha kata ka jaka unum ya i ha ka jing em ka jong u blai ula kular ya kata ha u si em jo saya te uni us em syukut komto hala ka jing yo sngo kitien ka jong blai u khat lang ya baro kinong shong shnong ha kata ka hima na kat lai ki pat ba baro na do ki barret ha do ki bakrau kat ki temen basan kumta ter ya la u pulie ya ketien ke jong blai haki pulie kita ka kitab ka hukum haki bad ha kata ka sngi usiem ringkat bad kini ki pat ba baro ki badan ha kata ka jaka ken kila promise lani kila kular hakmat ke jong blai bakin buat ya utrai bikin pai sha utrai bikin lek ki kam dia pen sngo bha ya utrai te kumta kila lek ya kata kila promise ya kata hakmat ke jong blai te kam syukut kumta ni usiem ha ba kwa pen so bha ya blai ke dak kwa sisha man pen so bha te lek kumno ya kini ki jaka man ya blai thau apen khalam lo de ki blai thau ro ki dor blai thau la pen khalam ki tiar baju pendan kam ha ki tempel na ka benta ban ai jingo ki blai thau ro ken ula lum lo de ki la bread lo de ki thang ha ka ding ba de ki de peiru la bread cha do shani ki bash no ki jaka bajengai di news em la le ka badai hakmat ka jong blai la kwa si sha ban pen sngo bha yo blai te na mar ba le ek ba bha hakmat ka jong try ka ktien ka jong blai ka ong ba dan siem ki bahashwa jong u lani ki bahadien ki jong u ki ba phai sha utrai da ka donut baro da ka mensiem baro ba da ka bor baro tiu news em le si shai ka ka ba bha hakmat ka jong u blai te mangiru ken yo shibon ki jing hikai na news em jo saya ka wai ka jing hikai ka bangi yo na news em jo saya ken kedai namar ba uni usiem habau la yosngo bau bleu la bitar ya kata ga jaka bikin nok shong ken upai sha utrai mangiru ken habret ni tep dai ki kam ki bangi pen sosi yo blei le se habangi thok le se habangi saila i mei pa la ni sngo sarong dai ni dai habangi tep bangi le ta ki kam yo pen sosi yo blei ken ni dai ban pai sha utrai ni dai ban pan map di pan map na do ka do nuot baro nei habangi le kumta ublei ukuloi ban map ingi ublei ukuloi ban map yo iya ka do nuot dei haba ublei umap te kumta mangirungi yo ka jingsok ha ka mensiam te habangi la pan map na ublei nim dei sho kan ban repeat la ne ban le biang ban le ban peso si biang yo ublei dei
tiếng kum ta kan mau bah mo ni dei ban penret ya la dia khmat ke jong belai ni dei ban phai shu trai ha bangi pen ngosi ya u te ka ba ar ke ji kai ke bangi yo na ni usiem Josiah ke dei ba usiem Josiah syukot ta ha ka jing yo sngo ya la dia dei ukhat ro iki pat ba baro ki badan ha kata ka jaka mo pulie ya ka ketien ke jong belai haki te ka long kum ta yang iru ni la balong nuksa ba bha kum usiem Josiah habang yo sngo ha ki jinga seng ha ki Sunday school ki jinga tho khana chapang jong Jisu chapang ka jing ye ke jong belai ni dei kan ban ya tho lam shiki wai la se ki don ki parlok ke jong phi ki badan ha ki school ki badan ha ki jaka ba phisa marjan la ni ha ki jaka le kai ki bam jutep chapang jong Jisu la ni ki bam tep chapang jong belai phi dei ban ya tho lam ye ki chapang jong Jisu phi dei ban ya tho chapang ka jing ye ke jong belai ye ki mo Mat kum joru ni dei ban long ka nuksa ba bha lah ka ktien la ni ka kam ka jongi bon na preng jongi ki hep ki baret ngi dang ret ngem la ban kren sibun dei ngem la ban ya thu sibun dei tang na ikam jongi baret bengi pen i la se ka jing ko ngo ka jongi la se ka jing subun ka jongi ki wei ru ki la ban i kum nu ba ppm pen so bha yo blai an te ki ni ki beriau ru ki paralok jong phiru kin kwa ban long lang kum ma phi ban ma phiru pen long jing shai pen long nuksa ba bha na ka benta ka jong blai ma bat ka balai ke dei bangin iet ya ka tien ka jong blai bat bangin ko ngo ya ka tien ka jong blai te kum tangi dei ban pulie ka tien ka jong blai man la sngi phi don ka bible hayeng dei pindai ban shubu kum to hakendong pindai ban shubu haki almari pindai ban da pulie ya ka ma pulie ka ktien ka jong blai ba ktien ka jong blai ka ai jing hikai yangi kumno bangin em an pin sngo bhayo blai piken mau em ka jing tho khana shapang kumno ba ujisu ya le persha ya ka jing pin shoi ka jong usaitan da ka ktien ka jong blai ujob ya usaitan na ka jing pin shoi ka jong usaitan da ka ktien ka jong blai kumta mangiru ngila ban job ya usaitan ba pin shoi usaitan yangi kan ban ong uni usaitan ong khele ya sho para kena ani shutak email pa lani kinong hikai dai hendai la dau setan pun syai kum ta kan ni kum phi pat ki ba da phi pulek ten ka jong blai phitep nen em phitep kum no ban le banum thok banum ya sho banum sai la email pa ban le siki je seng do phi le kum ta usaitan urem la ban le persya ya phi phi la ban pin sngo bha yo blai do blai un sa ajing ker khu ya phi si bon ma kumju ruhane ka por kwa ban ong ye phi ba ka ktien ka jong blai kum ba ngila pulie menne ka ba ya tho yangi ba ngin recap ya ktien ka jong blai ha donot te kum ta ka ktien ka jong blai ka dei ban don ha po ka donot ka jong yin spelanda da ktien ka jong blai kanang ba ngila ban le persya yo saitan kanang ba dau saitan pun syo yangi ru ngila ban job tingang scam ha baret Pilal yo ke jingkir khu na kani ka ktien ka jong blai ka bangi yo sngo menta ka step along jingkir khu yang ngilang baro na ka benta ka buram ka jong blai amen ingla yo skoi ka khubo na ktien ka jong blai teng ni pendam lang ka jing doi ko pa jingi bab neng wan khmar khat ka bes nai ka jong mi atrai ban ai ngo ya me na ka benta ka ni khubo ka bangi la yo sngo ya ai ngo ya me atrai na benta ka jing et ba ka jong mi atrai na ka benta jong ni baro i wei pe wei Try Jisu bakodong iwan hakmat jome na kapor banduai atry Jisu men don ringkat Yengi ringkat berki hep ki baret atrai Jisu bengen long ki kena bengen long ki brio ki ba iet ya mena do ka donor ka men siam ber ka jingmot baro bar kum joru try bengen iet ka tien ka jong me ngen iet ban pule ka tien ka jong me man la ka sngi ya rap atrai Jisu yengi ro amtang bengen shu pule hendai bengen emru kat kum ka tien ka jong me khnang bengen long ka nuksa ba ka jing shai na ka benta jong me sheki wei pan inge scam skap jing dwai jongi ipan kine baro tri yong Jisu amen